Hey, you okay? Oi, nga biang. Balei? Ba kam i long normal kein ka dur jong phi. Kumno kumba nga long? Pher kein ka dur ba phi la mong nangne ruh. Ngam tip re ba la mong ruh. Kato te kan sa jem, naba ki don pat ki jingmong kiba donkam por ban jem ruh. Phi mut aïu? Nga tip ka mynsiem jong phi ka mong. Bad nga pyrkhat kumno kein phi lah ban set na nga ka paralok jong phi. Mynshuwa phi ïathuh wat lada phim don sha pynne ruh. Mynta pat ïa kaba pynsngewsih ïa phi, phi set. Ngan leh kumno pat? Nga tip ba ka long kaba eh ba phin klet ïa i Meda. Tangba phi hap beit ban klet ïa i. Namar nga ïohi em ba i Meda im don jingmut shuh ïa phi. Bad ruh kaba kongsan ka dei ba ngi dang don ha ka jingpule te mynta. Ngi hap ban concentrate shuh ha ka jingpule. Ka por ka dang bun bha. Ka dei. Wat nym kyrkieh. Balei ba phin da sngewsih haduh katne? Nga shu pynong kein ba nga i ba phi la change bha mynta. Ngi ki paralok ruh ngim sngewtynnat ban i ïa phi kumne. Phi la ïathuh ne em ïa jong u Jeff ba phi la ïa break up bad Meda? Balei, bynlut tang ban ïathuh ïa kata ruh ne? Wat ju lehkai ka jingim lade tang na bynta kiwei. To la wan hikai ngan dei noh. Te to. Da pyrkhat bha ïa kaba ong ma nga mo.